Khublei ïa phi baroh kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. To wat la bun na pdeng jong phi, khamtam ki paralok Khristan bapli kiba la pluh bad ing thap ka mynsiem halor kito ki video ba la dep, kiba la ktah beit plak na ka mat ïong ka jingngeit jong ki. To ïeh kam pher, namar ka thong jong ka channel hi ka long ban wanrah ne ban kren ïa bun kiei kiei kiba long controversial ïa kaba kiwei, khamtam uba bun balang lei um ju treh ne kyntait ban kren ïa ki. Te ha kane ka kynti ba mynta pat ngin ïa kdat noh na ka phang kaba ngi ïa kren baroh shi katta, da kaba ngi ïa phai khmat ban ïa kren pat sa shaphang ki khana tang. Hooid, ki don bun bah shisha ki khana tang ha kylleng ka ri Khasi kiba ngin dang hap ban ïa kren kham hadien. Hynrei ïa mynta hi ngin ïa sdang ban mait phang shuwa da ka khana tang jong ka Pah Syntiew bad ka Li Dohkha. Sngewbha peit haduh ba kut ka video khnang ba phin dup tip don aïu ha lyndet jong kane ka khana tang. Bun na pdeng jong phi kiba la tip bad kiba la ïohsngew shaphang ka khana jong ka Pah Syntiew bad ka Li Dohkha, kiba long ki ïawbei jong ka kpoh kaba la kha ïa ki syiem, kiba la synshar ki artylli ki hima Khasi ba la tip kyrteng kum ka Hima Shillong bad ka Hima Sutnga. Ki syiem kiba synshar kine ki hima la ju tip pateng la pateng haduh mynta mynne kum ki Syiem Blei. Ka jingkhot Syiem Blei ïa ki ka dei na ka daw ba ki khun ki hajar ki ngeit ba ka Pah Syntiew ka dei ka khun jong u Lei Shillong, bad ïa ka Li Dohkha pat la ngeit ba ka dei ka puri um kaba la kylla briew na ka dohkha. Ka jingkylli mynta ka long, hato phi ngeit? Kane ka dei ka bynta bad ka phang pdeng eh jong kane hi ka video. Ïa ka juk shai mynta ban shu ïathuh tang ïa ka khana ruh kam pat biang, hynrei donkam ba da interpret ruh. Lym kumta ki khana tang kin shu kylla long pynban tang ki khana kynoi thiah, kiba wat u khynnah rit ruh u shim bad ñiew ïa ki tang kum ki khana ngeit bieit. Ka Pah Syntiew bad ka Li Dohkha kim dei ki blei kumba ngi ngi pyrkhat, hynrei ki dei hi ki briew kiba kum ma nga ma phi, ne kham poh pynban ha ka kyrdan long briew man briew. Balei nga ong kumta? Ka daw ka long ba kine kim dei ki Khasi, hynrei ki dei pynban ki Dkhar. Bad kumba la ju tip ruh ba ïa ki khun kynthei hi la ju ñiew bei ñiew poh ha ka riti ka dustur, ne wat ha ka imlang ka sahlang jong ki Dkhar ha Ri Thor. Ka jingkylli mynta pat ka long, hato ka Pah Syntiew bad ka Li Dohkha ki dei shisha ki Dkhar? Hooid, ki dei ki Dkhar kumba la pyni teng haneng. Hynrei ban pynshisha pat ïa katei ka jingong khlem pep, donkam ïa ki sakhi ki satar kiba biang. Te ban pyni pat ïa kiba kum kita ki sakhi, ngi donkam khyndiat ban phai dien sha katei ka por mynba ki Khasi ki dang ïakhih ïaksaid ban ïoh ïa ka long syiem ka man syiem. Mynshuwa eh, mynba ym pat don syiem don kmie, ïa ka synshar khadar la bat la pynïaid hi da ki basan ki lyngdoh raid. Hynrei suki suki kham hadien, ynda la nang roi u bynriew u tnum u tyndai, ki mih bun kiei kiei kiba kum ki nongsynshar hi ha kato ka por ki shem jingeh ban pynïaid beit ïaid ryntih. Te ka mih ka jingdawa kaba ma ki ruh ki sngew donkam ban don noh da u syiem u ban kit ban bah bad ban pynbeit ïa ki jingeh hapdeng jong ki. U Raj Mohan Roy Nongrum ha ka kot kaba u ai kyrteng U Khasi Hyndai u thoh kumne: Kumba ju long naduh hyndai hynthai ku long ku mah, kano kano ka jait ba heh ba khraw u Khasi kam ju treh ban long ne sei syiem. Hynrei ka ïaleh ban kiar rai maw rai dieng, naba ka kheiñ sang kheiñ kyndiah ba ïoh ka tyrut ka smer kan wan kiew ha ka ïing bad ka kur ka jait jong ki. Nangta shuh shuh u ong, ka dei ka kamram u syiem ban pynthang pynring ïa uno ne kano kano kaba ïap na ka jait ka kur kaba ïap duh, bad thep shyieng ïa ki katkum ka niam ka rukom. Ka spah ka phew bad ka jaka ka puta jong ki baroh ka leit lut sha u syiem. U u dei u syiem uba pynleit ïa ka niam ka rukom ha kaba ïadei bad ka shongsang jong kano kano ka jait ka kur, khnang ba ka tyrut ka smer kan ym lah ban pynbyrsieh ïa kata ka jait ka kur. Dei tang u syiem bad ka kpoh kaba la tang jait syiem kaba bit, namar ym don sang don byrsieh ban lum bad ban buh ïa ka spah ka phew, ka jaka puta, u sashuar, u sataro, u sathlen. Dei ruh u syiem uba bit ban bat ïa ka nar ka bili, u saikhum, u saiteh, ka kuna ka kait, bad u tangon u lymban, ïa kaba kiwei kiwei ki jait ki kur Khasi ki kyndiah lailum laiwah ïoh kem ka byrsieh ka byrsang ha ka thymmei ka longïing ka longkur. Lada ngi bishar bha na kitei ki kyntien, ngi sngewthuh ba u syiem um dei uei uei ruh, hynrei u dei tang u langkñia, dei u langsait pap uba hap ban leh bad ban pyndep ïa ka kam kaba kiwei ki kyntait ban leh. Te haba ka kur ka jait Khasi Paka kam treh ban long ne ban sei ïa ka long syiem ka man syiem, ha kaba khatduh hi ki hap ban wad da u briew uba treh ban ïa poi kha bad ka dkhar ka lyngkien. Te ïa ki khun ki kti kiba mih na kata ka dkhar pat, hadien ki sa tang jait, bad dei tang na kata hi ruh ka jait kaba hap ban shimti ne sei ïa ka long syiem ka man syiem pateng la pateng. Kumne keiñ ki kur ki jait Khasi jong ngi hyndai ki ïaleh ban sait khuid bad ban law met ïa lade. Phi i, kat ban ïoh ïa ka long syiem ka man syiem ha kum kato ka por kam dei shuh kaba shu jia ryngkat, hynrei ka dei pynban kaei kaei kaba la dep script bad plan janai bha. Kiba khraw ha kato ka por ki lah ruh ban pynlong da ka jingïakut, da kaba thong sbai bad ki briew ne tyngshop kiba lah ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ki. Kumba la kren teng kham shakhmat, u dkhar u lyngkien u ñiewbeiñ ñiewpoh haduh katta katta ïa ki khun kynthei. Ki Khasi jong ngi pat ki ïohi ïa ka kabu, kumta ki pan thied ne pan riei ruh tang ban roi ka kur ka jait u paid Khasi. Kajuh hi ka long bad ka pah syntiew, ka dkhar, ka khynnah rit kaba ki ri ki sumar, tad ynda haba ka la khie samla ba kin sa pynïapoi kha bad u samla Khasi. Khadduh pat kin ong ba ka dei ka blei ne ka puri kaba mih na krem marai ne na um na pung kumba long ka li dohkha. Ka jingshisha hi ka paw tyngkreiñ ba ka pah syntiew bad ka li dohkha ki dei tang ki dkhar ki lyngkien kiba la wanrah khnang na ri thor tang kumno ban ïoh ïa ka kur ka jait ka ban sei ka long syiem ka man syiem ha ri Khasi. Shuh shuh ka jingbym shong ryngkat ne ka jingleit phai noh jong ki sha la ka jaka kaba ki wan kumba la pyni haba kut artat jong ka khana, ka ïathuh ba kine ki la dep ban pynurlong ïa kaei kumba la ïakut. Kata ka long hadien ba ki la ïoh ki khun ki kti ki ban sa shimti diang ti ïa ka long syiem ka man syiem ryngkat ka sad ka sunan. Bunsien haba ngi pule ïa ki khana tang ngi sngew samut bad teng teng ngi sngew kumba ngi la shah thok bad shah ïalam bakla ha ki longshuwa manshuwa jong ngi. Hynrei em, kam shym long kumta. Ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la leh bad pyndep la ka kamram. Hynrei ka shong ha ki long mynta la ki lah ne em ban peiba ïa ka jingmut kaba don ha lyndet jong ki khana tang. Ki longshuwa kim don ABCD ne dak thoh kumba long mynta. Hynrei lada ki don ei ei ban ïathuh ha ki longdien, ïa kata ki leh da kaba ki thoh ha ka mariang. Ka lah ban long ha ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ki mrad ki mreng, ki sim ki doh, ki syntiew ki skud bad kumta ter ter. Da kaba leh kumne ki sngewthuh ba kaei kaba ki ïathuh kan neh bad kan dang ïai neh, ka dang don dang sah ka pyrthei ka mariang.